ka certificate na ka President Kari. Kaseng All India Trinamool Congress mentakas ngi kalapalat ikimat Trei kam na kabenta ke election banwan saging dorbar thawan ke jela bat ki shipotili ke jingkulat na kabenta ke jela Meghalaya. U National General Secretary Kaseng Abhishek Banerjee ulapalat yakini ha ke jingidon langjong unong lambar rangba Kaseng bakentup u MP bat u Aitc Parliamentary Party ha Rajya Sabha u Derek O'Brien unong kmi Kaseng TMC Meghalaya u Manas Bhunia unong yalam Kaseng TMC umukul sangma u President Kaseng uba Charles Pingrop pat u Vice President uba George Lingdo. Kawai na kini ki shipotili ki jingkular kalong ka jingnyo korya ki riti bat ki an kenrai bat ki jaka kintang ka kedau shapang ka jingdon kamban penthamai biang ye ki jingete kindon halor ki kam khaput banwan ra ka village administrative bill ban pintre kam ke Meghalaya Resident Safety Act arhajar khanrio khnang ba onla ban pinrung kerteng ye baro ki nong shong wai bat ka jinglet ra ka private members bill ha parliament na ka bantaban yo ya ka jing ithu ya ka ktien khasi bat garo ki wei pat ki khandai tali ki jingkular ki long ban phai khmat halor ka put ka tem ki kam yale kai ka riti dustur bat ka kam jngok kai ban pin biang ki jinglon kam na ka benta ki nong shong shnong ka puli puthi ka babha na ka benta ki khna ka jing ai jing sumaria baro ban kin tiu ka jing pin mi mar bam bat ban pin long ye ki nong rep ki bakmen ka jing shong suk shong shnganya baro ban pin ko bor ki long kmi ban pin yo ya kalawai ba pernai bat ban pin yo shibon ki lat ki lenti ban kin tiu ya ka yo ka kon. Rights will be protected at all costs and no decisions will be anti-people or taken without their consent.